Hello doktor. Oi, mana? Mengate bangun mut wan chim dawai sibet kan ni ka khong dong chat. Di yarap ai dawai lama. Oh, balai mo kata khong dong chat. Kapat kalong kumno ka. Kar khe si kata khong dong chat nga. Khong dong chat kar khe. Ngam tiếp kén kapat kar khe. Oh. Giờ đây bà phi lẹ sĩ kênh phim chú sum nè. Chú sum kechat ra nè. Đi doktor. Ngat sum bait man kas ngay hey. Bar man kas ngay hey ngat sum. Tama dia ba thau pat hey, thau ruki hey. Kapat bait. Ni phi ong lẹ sĩ nga ba ngat sum man ngay. Bar family pat lut nong kom no ra. Ta ong dak sam lẹ. Oh, kom no dak sam la ru pat ta khong dong mo. Tiếp kênh doktor. Oh, dia am sawan shim nang di. Data dawai stem ru pila ban jam mo. Ta doktor. Ta pila ong ban pelat ta khong dong nga. Ban lat no nakata ka jing rakhe. Ta dong attention gil ga khong dong pat ka rakhe bete doktor. Oh, to mlei lei ngila hi trai ban pin lat no ta ka jing rakhe trong ta ka khong dong. Okay, ngin sa yarap mo. Dia pin sawan sibit. Hai doktor ngan sawan sibit. Toh.